ya ka kerteng ka ba ublay ula ay ngamen te lang ba kini ki kerteng yo shipon ki jingmut te ko pa ka ong ye pi ba ka kerteng ka jongi ka de ba trekam kumba ka kerteng jong ublay ka trekam te kini kerteng baro ki ba ublay ula ay nga ki trekam amen te to ini le te ya wai shwai ka jin ka jong ublay kenang ba ublay yo ja ka ha te jongi Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lay me in chinga wa na nai ngu email lay pa chingu ba ham neng na ma long lay ba ha ping ko pa ba in chinga. Yo ma atrai ka ka chingu khu ka jo me ken ko pa ba in chinga la ba ka tin ka jo me na ko wi ka por shi wi ka por ken ko pa ba in chinga. Ngai lut ka puram shi me ken ko pa ba in chinga la ma me atrai ka men chino atrai na. Yang ilang ilong sa kumno atrai ka men. Darin ka man ni ken ko pa ba in chinga. Me yai ai ka tin ka jo me na ma tagi ay ko buram shemeken ko pa yes nga mga kurkuno yala nila ka kurten ka bakhoy ka jome ang kurkoy gini ki khon ka jome da ka kurten ka bakhoy ka jome ka chin ka bangin yo sngaw at rai kra na melang pa ka shakri ka jome baro at rai kra kin dong bala pen sle no at rai kra bala pen dak da ka bor ka ding mun si bakhoy jome ken ko pa yes nga shimti gini baro khoy ngai ting a boti ha ki samti bakhoy tam ki jome Jesus by the Nazareth, hallelujah, amen, but amen. Then you wrote it right. You wrote it right, you wrote it right, you wrote it right. Then, have a picture star on one, Shaki Bible study, Pin a miss, Shiki Jinkai, Kiba come plale, Sekiba, Pimla one tip, Nama, Pinsayo, Kijinkai, Kiba. Kipriyo kilong persya te hanrei onda pi smart pa ban kiu sha yen jong blay pinam mes pinla ban jubab na mar balay na mar kinong kali jing kli kin bon be shi sin pila kliu trai ten re pinam tan jubab lada pimtip ye ka jingmot jong ak ten ka jong blay man ten ne pechwa ka de kerteng ka blay ula ayenga pastor kamot kumno kamot nong sharai ten ne pech Ephesus kalau nong kabasau kalau kabakat way kakcin ke jong blay ke ong kumni bat ula thong ye ki way pat ki apostol bat ki way pat ki nong ye thorupa bat ki way pat ki nong sharai bat ki nong kai tem tang ne kren shwa shapang kani ka kerteng pastor kaba ublay ula ayenga bat kumno ngayo ya kani ka kerteng ya kan kerteng ayo direct now play kumba mencinta yo ngalaya like dia ya tu kerteng nong itu lupa omde bang ayo hi nalade hanre katba kisakri kijong play kita ya dubai maki kita ya tho ki ong ba pidon ka jing ya tho lupa te ayu you try ke ke bang play u ya tho lupa bon sien ka jukur long ba ya jing tum jo lei u la ya tho lupa ben Badai nama kata-kata masalah yang hado mentaru dai ba ulay at lupa bat nga sayo ya jinjob kumbalong ki kena school kino hikay ya lupa shwa banan exam kum tao play uju lupa ya nga shwa bangandan kino ki test te uju lupa ya nga kita ki aka barok khaj bat uju lupa ru na kam ta ki lok ki jor ki jonga bat bon haba ki komu ki omat ya jinkur khu amen Bat ikaturu kakerteng kaba la kentang katuru omdei banga yohi layo lang ba usyapri jong ublay kat ba udang duway nga ublay wong kani kabreu kadai kabreu kapangalapan kentang na kabentangan ni ka generation kabamenta na bentangan ni ka pateng penreu kabamenta ngalapan kentang eka bagari kabreu kabakyar na kabade ya kano basniu Amen. Kata omdei bang ayohi. Dengan ni kerten pastor pat ngayohi. Dengan ni tho ipi kumno ngayo ikani kerten pastor. Te shwa bang poi shata ngan ashwa iwi ji hikai berret ba phindom tep ba dan kibriu ki ba jushim kabu bhai ka to ka kencin ka ba ong ba kambet ye ki kenthai ban kren ha ka balang to ki kenthai kin snap jar ba to kin let bau pol wang to kin ya kali na kita tengah, aman? Ngangit pila juga snow itu taka, ya kata kaktin, bat kita pun kita dong bahala lagi kentai kilo pastor, lani lagi kentai kilo nong yalap, lani lagi kentai kilo na pulpit benai jing hikai. Teh mereka kuat ban pensyai pi, kalau kumne, hai itu kipor, ha
nong koren telase hagi jakaru te haba kilong jiseng ki kentai ki shong laka jong ki shenrang ki shong laka jong kim ju shong lang re ki pen shong laka jong ki kentai pen shong laka jong ki shenrang te haka por ka por udang ajing kren kumne te ki kentai ki yang bat ki keli no por kumba dan napdeng kiba ngi thui tau hapdeng ba I pastor idang ajing kren ila yang menkeli jingkeli te kila ong wat nom keli apsa keli shibet te kalau tahi de kim thei haba kim snow tho ye ke ke ba pol apostol uhi kai te kila yang menkeli te pol apostol ong kan ong kambet te ban kren puto mbet iki kim thei ban kren puto nama balai nama hang tu uhi kai habo ka jaka ban thei uang pun uang sakali lagi tengah sebut kena posisi yang. Tetapi nak kata kadau, ba upol uang ba sakali lagi tengah. Nama baki yang mana yang kumtu tekan ilong biet, tu ai kata jing hikai henry dan pat kibala sungguh bakla ya kata kajingmut teh henry. Lada ublay ulajit kamut kamlele nama ba lakak nang ya usim jong kisim utrai ubolong ublay naga kentai ban penyerkat ya usenrang baka kentai teman te hanre ni dei pak dan burong di usenrang nama kapten jong ublay ka baka kentai kade ben hapok ya di usenrang hanre bangin keren ya kapten jong ublay ni la nama balai lada ka kentai kala ban kha ya ublay te kentai ru kala ban plai kapten jong ublay man te hakapor kaba ngadang shet ngadang shong dukan tinggal sedang ban ye jutrai bat habang ara ye jutrai kilawan shipon ba ke jing pen pau tang syapang no sharai ben tinggal perkat imat ublay ulajit ngaban nong yalap ban le yalap igi pastor iman nama bersyu ibit tang yang kam jong no sharai malay hakawi kasngi mai kita sangot kita thei iba nakadin na mumpat hi iba ngai to bhai ki te ngalayo ki bagi wan ra kita kitin kita terkhong ki bajrong kilai wan ra bat kilai wan khot ye nga ki ong yang ini letong si yeng mani te ngapat ngabun kam palat kajing bun kam jonga shipet kilaya up kita ki priyo ndai kilaya up tinggal lapun kamban sedih kah, dalam dap nang tawas sedih kah, tinggal bayit ngalah style usnyo ngapen puff kat nur umlong, dalam dap shibet ada belas style, la oman let, la let nang te dapat ani kini kibre kibayar belai tahu dia penwet, ong nyalet mana kata kau kelanti, 6 let mana kata kelanti, te shibet pak ni ngasuh kini bagi bun pada kini jing penwet jing pentot, tengok asyik ngapet kini ki kawa jonga ani kan kalai serin runga klan pakta betul bahag kerja ani hamle tak kalai serin chuang tak kalai serin ta kawa ngasih muslim ngata kapor hadi nak dong ngapet ani las pushten hari ka jingeseng kada ban sedang mai chi pau shi teng teng te andang la koi hati te kenok le te chapo jong pendam ngala ong hi te ki bele tang bat nga ngong mlap shu ban le chi mani ya le na saklau orang kita tinggal kilaya buat yang ngabat ngalah kendet nang ta undang ngalah kendet kelina utrai kamu utrai kan ni utrai hang ta ulah keren kita bakal tak pehi ke jabe ke jonga wong yang ngalah jit ya pa ban long syarai Henry papa pun kam ya ladi ba ki kam ye kam sam bat pun bah ki long syarai ki long kumta anda habala chaji ni ba nong sharai te hajaka bakin let kitu ki priyo ki bawan ra e to kasten ka batur khong ka bopten ka de ki priyo ki bamda ni ka chen ka jongle ki bala sha te sha khum ye ki to la ra phim let ban lot ban lao ye ji sha te sha khum ki nam la shu bakin let la de ki ong mani to si yeng mani ka bot Saya mani ka den ka chen ka jongle ka balong ka wa ba em naman ki to khong ka jinglong men sim tega kam ram hi jong nong sarai kamut banlet khot ni gitu ki priu ki balasha te sha khom ki tar khom ka jinglong men sim balia lam sha ke yen ka ba khot ka ba tang ba ki priu ki jong play pat ki yo ban ai ya ka tin ka jong play ka ba long ka wa ba em amen te henrei ngala
kadi ka jing kai ru kan long ya baro ki bau blei ula jet ban long nong sharai bangin tei bangin penpon kam palat ya la de han rengin long kita ki ban let ban lot ban lao ki te ba sha te sha ko man walam ye ki sha yin ka ju utrai klan ka no ka jing sngo le ra ni man te ka to pat ka ba ngala let ka to ka jing pen vet bon sin ha bangi chakri utrai ki no pen khot ki don ben ki no pen vet ki don bet ban ha ba don ngong ngan let no na ka te kalenti bon sin uble bo ingin na ka te kalenti ban yat han re na ba ki bon pala ki no pen vet ki no pen thot ni kwa ban bypass ni ang let no na ka te ka wai pat kalenti han re kam long kum ta la uble ula pen yat ye pi na ka tu kalenti ula pen yat yang na ka no kalenti te ka mo nga ha pe ban yat na ka ta la ki khot ma ka na manuru kam te yang ni ba ngin bypass la ne bang ni thau lenti da ka wai pat kalenti amen ketua kabang ayu i kabang aten style usnyo jonga kamot kumno kamot ba kamentoy ladang apuli bible ngapen style makna ga gm kajonga da ka ba ngam bishni ngam lorni ngam arsap hanrei ladang ngam hikai pat ikiwen lada ngam lapat ban let khot ikita ki bala syapte ki bala syapko ketua kabang banta klai sering tu ban plong tak kam sim la jong wai no step puli bible tambah ikiwen te dan por ban let ban yalap te kato ka bo ang yai ya let no shaklau ko but kumno kito ki ong yai let shabneng kamar haja ka bang an ong let chi mani kamar haja ka bang ong yai let shabneng han re nga ban ong kumno yai ya let no shaklau ko but yai ya let no shadu jot te ublei wang ha ka sni bisha nga sapan jing kai na pi ki no sharai te ngala shepte ngala ta por ba kita ki kan thai par phai ki bang la yu idur mat ngala let chek yin ki jong ki ba ha ngala let ba ngala shem ba ki long shisha ki better khong ka jing long sin te hade na ta pat te ngala sngo tho ba uble upha ya nga bangan let khot bet ba nga jule ya kata hadu menta menne nga jule ya kata namar baleng namar uble ulaji ya nga ba ngan long kata ka brio ka ban let ban wat ban nom pen style tang ya ka ban sim la jong ban plong te ka ban sim la jong han rei bangan isen ei kita ki ban sim ki ba kordor ki bala syak te ki bala syak ko amen bat kawan pat sana ka sor ka boong bet direct la pen isi bo na dangan ko ipi ka mo ka dai ka po ma shu ko tang tak ndian te kawan pat da kesur hakapor ka barang ngadang sum kata kamera pun sin beli jukran ni ngah kata kamera lawan bida kesur bo ngala ji de ka ban long long sharai ting ong kuno kala ban long habang ade ka kan thei breu han rei rai lo ong inga ladang dei makana usin rang ladang nga klan ji lo namla ban tre ka pa jong rai namla ban jok ban sim hoi la be ban long pastor tambahkan namdan ka jing rai kan namdan ka jing sei so te hadin nata te ngala ong ko ka don ko jonga ngaklan penmi shabari to kasur malong try la kamela je chi shai nga bangan long pastor te to man pen pau yang nga shang ka kam jong nong sharai na ma bangala yu i palat ya ka kam jong nong sharai te ka e ka baja te nga perkhat ngala bu ya ka por ngo hadu bunai bakhat ar kata de bunai basau kan re tang shibet men miet ku bre lo pen i biang ya kata ka kam jong nong sharai ban hadin nong tu pat te ngala dep ban let puli theology dep nang tupat ngadang perkhat halamar we ngara ong khomno kala ban long namar ba hadu bentang adon be po jong adi ministry ngam don bat ka no kan hon balang te khomno kala ban long haba klem don nong sharai jong ate mano ban pen kentang ya nga te hen re namar bo ble ula jiet ula pendap ya kataru mentau snem da ka jinga lam basta jong ble ban nado bala de pen kentang pastor ya ngala yoshi pon bahai ki jing ai ki bo ble ula ai ha ka jing em ka jong amen te kamu kini ki kam ki tre kam ba pin de pe no izya kala nong ka ba sau phong ka khat ka ba khat we ko ong kum no ba kini nong sharai ki ba ble ula jik shai ki don ni ka jing start ka ba kin ya lam jai ya kita ki kon lam rat ki badang boy amen te ha ka jing shisha ngajune hi kumta ngam jule da ka ba e ngam ju
nyat da ka ba nama pikir mau ya ujak kap haba ulamut ba mi no na ka tu bas nong jong laban ban le thai no si uang ba yo ba kin nyat hapen ya suki kini ki kon lang berat ki badang nong te ngaru adang ay kendo gini ki ba im da ka ba de kwai dong ki ba im da ka ba de kiat ki ba im da ka ba de da ka ba tho tim te kila kwa ban pediang yung turan te haba kila kwa ban pediang yung turan te ngam julet da ka ba ngong ye ki pila tre kene ka kam te ka ba phim yo kam tre mleleng tre tang ba ha ka ta ka ju ka por duwai ba blen pelai no ye pi na kene ka kam ba blen ai no ye pi da ko per ka kam ka ba thia le jai ngam ong ba pi tre kene ka kam ka ba la ban pediang yung jisu nama pi de kwai dong pi de sigret ka mot dan bentai ye pi ba pin Syakri yung play, Henry. Nama mau play uang tuan kung ba pilong tengok ang pato ka kam ka pitre, titre tanpa namar ka deka kam ka umlong jingkur ku. Namar kata duwai ha ublay ba ublay unplay pi da uway pat kalat kalenti. Te Henry, kidon kibas ngoko ublay ula plino da kiway pat kilat kalenti kidon pat kibam ngoko. Kiya melan hi hangta. Te Henry ngam jule hi da ka ba ngaya le ban le hi da ka ba jai hi namar ba play hi. Ula jit ini ginong syarai ba ya ki bedang long ni hak ban le jai nyim de ban ai da ka ba teng Henry ya ki belasan la fikran da ka ba teng ru kam le teman Henry ki bedang sang nyim long ban le teng kong ginong syarai na example se na pedeng jopi hadin habut pini long nong syarai te la se la wan way briu uba baro shirnya unta da ki tatu la se te kong kinong syarai ngim de ban pet iben ni gitu namar baki kini hakapor baki mdon jingte teng lawan kini giru putai la se ki pom sapti hang ne la se hakano kano gurukam namar bak kinang suwan mit kuntu te kimpat la ban loit no e to ka jinglong baring ke jongki te Henry lada pi kong kinong syarai dan ka jing iet pidon ya kajing start la kan kren da ka ba jai da kajing i da jing start da ban le jam jai mendai re ba pin le kum ba don ka tu ka ni ki ba ka don ko ke brio ko ba ta le stick berben ha ka le ha duwai te la ya ko kita ki brio te tep yo ka ni tang ka puris kam ru mla ban tep te le se ka de ka ba shisha na puris kam ya ta tep te ba ngak le yo i da ka khma la jong la mla hi ban shisha ta ba kam nam de ban long kum ta te tre ra ban penduai lebih no nama ba ulai mai kata kar pemberian ke jong kata tre kata ka jing yo sio ke jong ngate kam de ban no kumta te ngam tip yo le se ka de tangkap tim briuru te kamot lada kiwan ki ba kum no ru kamot kum kinong syarai ngim de ban pet da kono ka khmat nama ngi i jisu jungi ulai ban syong bat kinong dikiat ru amen te kum kinong syarai kamot nyi haban don ya kata ka jing long te ngayo ikani ru ke kerteng nong hikai te kum no ngayo ikani kerteng nong hikai kate hawi ke si ke bangala fox new ya i kong mem bat yang ha kata ka jing fox new mala fox new kum ne haus nam hajar ba klat kun jong iba para jakat lain kat sau kita hi te de ha si ba klat ma i ngap fox new kum men met ma ki don kita ki brio si samla kia syong da kali bat kilaya accident bat kilaya hap sta syariat bat kilaya yap te I mem jongai kong mem pat ilem no ilet pet ke ni ta mem yap te let pet te ikta te ni na tapan ngapat kong kani ke jingjobo ate kani khate te brio bakin accident nga shoot na ken kata sa pilot badan hangta te na shoot te ngai ite pulet wiyak charum sheneng tengah khat ngwan petang ni ke met yap dan arti ke met yap ni dawan te la kno I kong mem ong bala dan fingerprint station ong nem ta sukta I buri bala yap te ong la syak kno te ong dan fingerprint ong de ini penyap ong ong company yap re ini ong haba ngayu ite gini ki accident hi kila yap hi te ong ong haba ga jing thok ka ba piang ha ong namang la dan fingerprint te ong penyap ini te ta forum makan dit no kay nang kanang put kung tadi gitu fox ni rungalit fox ni tengam tip re pakawan no play tadalet jekun do pa di men junga ba mot pa yele sta sa po yinga brio tenga ya ko ni men den tenga fox ni pi
pati orang yang tersukli nong try pi besa yo ekran nong try yo dei pa nong try mo tengah kali ke nong try mi thu me pen ima me to ba jing i pau takut tu hi si sekan hi ula pen pau ini nong nong sakhi hang tu hi yong tu kali tengah kali te ula ya thu ngo oh ai thu try te dan lang hi po kali hi ba i man janga ne po yeng ne kum ta ni ngala klan te uble uya thu kai uang ba kitu ki briu ne kitu ki ba ya da ko kali ki accident na marba ki ya na kalenti ka badan so pailan ka mot ki briu ki ba ya na kalenti ka bajo ki ba kalem ne ki ba to ne ki ba bishni ne ki ba lor ne ki ba asap ne ki ba le tano ko no ka pop ka mot ki accident ka jinglong mun sim amen man ba ki le tano ko no ka pop ka mun sim jumi ka accident ba ki sim ba ya ka jinglong mun sim te ka mot jinja ka jingem ka jongi te i men jonga pa keto ka ba ikta kamot ba hakata ko por ki marjan jong i ki dei berang long reu prothai ti yo ban ya khub lei tang ba i sheptik pa ban ya lap yo ki bri ko le ba hok le ba start che don na mi tu jik su le ran le no ya lap le pastor tim not ken ban kran ye ki le se ka jing mo jong ka jing phok snia na ma ba ki kran kum tai le se dan akran ru la sha kan tho da kum ni ba da kum tai tiga tu kapang ngasut kamut ba ngadei kata kabala ai kerteng ye kene kerteng nong hikai kamut ba ngaju hikai ye ki brio kapang ayo I be ki ya na kanu kalenti kababakla lada ki priang ni kim priang kamut kali kamram junga kapang haban hikai utu pulet kamut ude ujisu ba kenjalan sen andai la koi sabeneng anda bila le dia ka hukum ka jong bele baro khoi tang ba phimnot pat pania tho ki marjan ki jok hi phimnot ban hikai uble upan jing khai nangi wong no wong hap ai ka jing tho ba bian ngimla ban ong hakmat jong bele ba em ki te ki le po hi ngam tan ta han rai uble ong ba ha ba phila te ki ka jing sha la ra phim ya tho ni hap le du jok nama dan bon ki priu ki ba hok ki la de shipper lock han rai kim ju sneng ha ba ki le po pat ki le lang sedujok bat la keli utau we wong ngate ngade hokkan bangan le sedujok te kum no mepat haba me im kajim ka ba hokkum no uji su ang nama ba klam hi kai me mar teng teng em not berkre ji sha nama bale yo ba do parlok no mar teng teng war pikre ji sha ki dom ki bita han rai la da pido parlok rom na le ji sha hi hap ban kren amen te te na kata kata ba nga septi para di play nga keren bet ya no ru kano kabentang na keren bet haba ublay wong nga keren nga haban keren na malagangam keren ublay umpan jing kain na nga man hara lada nga pat nga la keren ngam tan po na mabalay nga la keren te kani ka kerteng ka de bantre kam hangi lang baro lada pila tip yang ka chin ka ublay nga example nanta pitip bantim si kalong ka ba snew tidan ki masak marjan ba pi kitem si pi haban oh ye ki wat kitem si blem so tanan pi haban snen mlong ba pin ya menjur lang ne ba pin chu snap kapot kano ka bentaro pi haban hika ye ki kamot pi yo pen ya kane ka kerteng te gani pat kuwe ka kane ka kerteng pat ka ba namar ba ngade ka kenthe brio to mo te man khot pastor nga ngamju kham so tanat te ngaju ong khot momi nama bale nama ba ngasno penat bagi khot momi yang nama bale nama ba bangade kenthe brio te gani ka kerteng ngala yo hawar hajar khasau kedan kuwe ke brio ka ba khot ningkong maka ba na do ba khot maka paro ki khot but onda khot asno penat but hatin pat brio kun scamming ya kane kerteng nama momi kawan kum ke kemi te kabot ba pastor kalau kumukpa handai ka kemi le ka compare ba yo paru ka compare na bale nama ba ka kenthe te ka compare hi te ngadoni ka ni ka jing ya phiru kum kata ka kemi nama kata hisin me ki bri kila ai nga ka prayer request ba duai maduai be kum ba duai gi khon ki tila jong lane ya kita gi khon ki badon hapo jo ka ni ministry ba ki bom dan hangani ru ngaju duai ngaju sim kia ba kum kata ka kemi bat ngadon ru kata ka jing kum kata ka kemi ya baro ba bon ha ki ba comment singa la ne bon ha ki ba pa pa whatsapp ngaju kam khon bet nama bale nama ki gi khon jo ka jing amen
te ka kami kadai ka baju besar ka jar baju pensyak ka bam ka di ban ngaru baju penkrek ka kuwar ka bagenjam sim ngalong ka kami hi ka besar sepi ya ka jimbam ka bagenjam sim amen te naman kata ngakam semua tenak ka pinya kot mommy but kim ju kot hi pastor nga ki kot mommy hi iwe amut ki ba kot te ngala ong no ki kot mommy te ki la kot no kum ta te ngadon ni ka jingi kum ka kami hi pilang baro Tenga yo pat saya kene ke kerteng ke bau jisu jeng yo tenga rumah yo kene utiu lili ngene pen Sulaiman iwe utiu lili hapdeng kidesia te kumno ngayo ya kene ke kerteng men ha pat slam hi re dang mentahi si benai ngayo kene ke kerteng bangadon hapdeng ke jing tenjo ka bakrau ha bat habakadon hapdeng jong ka jing tenjo te namar bagi sejong kini kino ai jing friend teng teng habangi bakla banjit kawan ka jing jenja te nyala perkhat ngong tip yo ngabakla ban ban ne ban sngoto bakawan kani ka kenrum ka kenram ha ka jigem ka jonga te ngala tes ken ya ngadi ba ngala phone yo we usakri jong blai ba juyo ibet man bo duai te ka ba ngaklem ya khoi pat yo ngasuang ni kwa ha ban ya duai men ta ka snito se nya duai te ngila ya duai bat mas duai ula ya ko ya nga ulo ong nga kadoro jong pi kalong ko utiu lili bajam amen bakakta si kakta kata kerteng kawan si kawan hanga utiu lili hapeng kisya hi udah pen iru kita kisya lagi dong kita kisya yang anak katiang nakaman kisya dong kita kisya te ngasnut ko baka de jing tenjo om dai re ka jing bakla nama da bakla kawan ka jing pensito lada tenjo tade ka bau play unyo ban kentiu yangi te lo ong ba kadolo jong pa kalong kung utiu lili bajem ting ayu utrai ba ngadon ni ngadon do kabangam ju pen hiyo play la do play ukren yenga tang sikentien ngakloi ban ko ngo ha ka por ko ong yenga ya kate kedukan ka banga ha pi tho yenga di bri ko ba tha ka kedukan ka tu ka jinya shet momo ka jinya shet shaw ka jinya enjoy ka ba palat ka ba semua muja si syaban chondukan henrenga kam pa di utrai ba ha ba utrai ong yenga ngaklem pen ka do nuot ba ngakloi ban ko ngo ba ha ke paro hisin hi ba ublai ula ong yenga le ya kani dak ba sok ngakloi ban le ting ai ngo utrai ba ngadon ya kani ka do nuot ka ba jem te baro hi na pleng jong ni ban don ka do nuot ka ba jem ka ba ngim te ban pen ya ka ka ba ublai ukren ya pi amen na ma se don ki bri ba pen bet ya ka do nuot ka ba long ba kung tu mau bahap te tu ternembak pan pen fry tu mau te wat sya hado ba ubre undatit tu tau ternembak te kamut ba hap ban jinja chua hap ban so asat hap ya chua na jing di babon ja en la pilong kata ka dodot ka bajam tang si kentien ublei ukren piru pile no kamut kawan ra ai jing ku ha ka jingem ka jong pi bat ka dodot ka bajam ka de ka dodot ka ba kloi ban ya map iwe amen Tinggi yo saya kini gue pakai kerteng ke bas special ngini pet yo ini selai kan riu. Nabau beliau lagi kata-katai ke pertai ke bau lah IT no ilau kon bala kamar we bau ru banget ha u onam jatsu hanam yo kaji impom cukup. Beliau beli cumi ulah balat ya bali ke pertai bal ulah IT ilau jong kon bala kamar we shani. Ngam tip na pedeng jong pi kan no ngot na pedeng jong pi Juliet special ya jisu ha pi snow to ba mangi iklan gift na uble I give ini dong jisu amen ula I give ini dong jisu te example menta
mentah kadang si kha jong ina te nama ba kadang si kha jong ina te ngala pencet ke ke gift ina te ngala ai na ha ke si ngalet kai hing jong i ngai i brat te shabar kamong ka besin jong ba pi la shu brat no nama ba pi klem sumar bahare yang tak gift ka bangala ai te kapot ngam mai shu amen te ubleru ula ai gift yang i do jisu te la dangim sumar ya ka hukum ka jong u te kapot ublei onom ai shu i jing dan kam ki jong ki bar khoi namar ublei undam ai hi hateng wat haba pi dan kentat yo uru han raya ki jing dan kam bar khoi onom ai han da pi pat pi nang te ban le special namar pi sngo tho ba u jisu ba special ba bala I give shaka jingim ka jongi pi pat pi le special on da pi pan ka ai dong play blue ai pi amen namar bon sin ki blue ki le special yo play ngaju ang para ko pai ka por ka biang han rei tahu da yak sa hi ngaju ang umlong man bang kwai umlong bang khai ni umlong man ni biri umlong man ni secret umlong kumta umlong man yale kendo ba hayen ha ka si utrai umlong ba yale changkai ha ka si utrai la da ki yak khwai ha ka si utrai nei ba pin lai namar kamlong ka ba de pi ben sange be namar ba kamlong ka ba ha te hre ni dang ya ba kla ba ki namar ba ni long tang ki brio te namar kata ni ha pan le no ni ha pan le special ken yo try ni ha pan le special yo try te la da pi le special ka jing don kam ka jong pi utrai un ai ben te kum no ngayo e kene ke kerteng ka de ha ka por ka ba la pen ngam om ya nga te lawan iwe ru yong ni pite pi special bah wan se iwe ru pite pi special bah nama bale nama bah ka por pen baptis om ya nga dan tang namar we han rai dan san ngot la ne kendai ngot la ne san ngot dan kumta namar ya ka om hab jutie hapo kapung nama ba sudan da ka top om hapo ying mane te hab jutie ya ka om te la jutie kerpang shijip tang na ka benta jonga te la long special ken kumon te ki ong wan iwe ru ong wan aru ong te namar kalong marwe te ka jingkai ru kalong be special tainga ka jingduai ru kalong be tainga te kita ni be let lang ru i mai du ban i kong mem be let lang ru ki ong ani ka jingduai ka special ha ka jingduai ka ba don bor ha ka ba latit ku perthan te andam batai lot details ma sai thu khana ba ha ko ko por shaphang ka jingmot jong ka jing baptist ba kumno iyo te hanre hadin pat kumla shai pa kawan kin ka sur ka jong ble ka bakrane nga om hatem ne om de ka jingjaran khat balapen ngam om tangi khabar wei wat habalapen bena lapen bena yo don menu ki bakwa pen ngam sit ong nem ta ko yu mani pe kan sedeng ka jing pen ngam om ha kata tarik saya ai kerteng te hanre utrai oi nga om de ka jingjaran khat hanre namar pha phale special pa de nga te ngaru ngale special ya pa kawan dah surhi kumni kumani keren tinggal yo kaini gani ka kerteng dei ha u araja khatlai ngayo ka araja khatlai ba ngalong kata ba special nama bele ba ngale special yo u tinga pentui pi baro ba kinlong ki bele special ken yo blay lo I give du jisu ba kordon lada pidam tang ka satik siaru pida bo bha pida sumar bha te u jisu jongi u kham khra bane ka satik siar man te hato kam dei ni bagin ya sumar bha yo hato kam dei ni bagin le bha yo ka pan sumar yo ka bot pan sumar ki hukum ki jong u man haba phi ayo ki jing hi kai ngani thoi phi wan shakadi ka jaka ma la ka te yo ki jing hi kai phi sumar bha ya ka to bat ya ka to hi ka banta ki don pat ki ban sa pha ai phi ban le tira na pi khen kertang ya u ka bot phin ken tat ben komba sultanat idon iwe ibadan hapdeng jongi hangne balara ki don makna ki parlok hayeng ru ikloi bagi ki parlok bagi wan met ban that chene mabale nama bi iwan wa di uta uba special onde bi iwan wa dengan mabale iyo e ka tin ko ble ka special onde yang ade masai snok men bah nama bale nama ikloi ban i noi ki lok ki jor bat iwan pet nama ba kadon ka jing shakri ka toru ka te ka jing le special amen te la pinang mele special yo ble ru un sele special ye pi te barabor long ki bala le special yo fra te u fra na ga jing ko shapi
Bat kini kerteng lesen perkat kumno kumta te henry ni peke na kapten ke jong ublay ayu ka Bible ka bat kenang ba pinaru banaju ba hagis ni ki por ki banwan ublay ayu kerteng blay tamam de blay ba he blay ba red blay dak red ni peke kum kapten ke jong ublay kam ki apostle kat saw kat way kita gipat ba kila yo iu pol ulale khat saw khat way kam ki apostle te haba kita gipat ba kila yo iu pol kaba ulale ya kaba ulale kila penjam ye giktien kida ong haba tin look ko dia kila yo one here hangi haba dur brio te kani te pun hana pring jo pi yo ekene ka kerteng de ratang manga na example kani te pun na pring jo pi yo ekene kerteng na example ye pi kini kila ong ba kiblay kila wan kiar te ha dur jong brio te lese menta kum lese manga menta ngamdon kaw ne ngamdon chini ne lese kum ha ko lockdown Hei kalau dua itu boleh ani tang kau ramdan ani tang sini ramdan ngasno kuat isya ngasno kita punya. Tu boleh perupak no dah kibriu tu. Upak banlet, berarti kita kibriu kiwan ai pisah, lani kiwan ai kau, lani kiwan ai sini. Kamu boleh umlah ada bantuan hoi, umlah bantuan bu iki. Tapi unu man pau bet, lama hadu kasih bisa ingin seyui dah kani kadur met. Ya u tahu ini lah hampir persia u. Kayak coba change boleh. Ting asal yo snow ani day re itu ibuan day ublay pelawan habadur ke jong I bisi yo snow igri day re itu haji syang alamat bandet chimda wai shata hanre ita ilawan ba ita ila penwai bat mar sendwai ngal yo kia ublay hi pelawan leng ba jong I ting yo ikani ke kerteng dah ka ba phile ba yo no kamot kibriu ki yo ban ong ba day re ma pi re ublay pelawan leng ba jong pi dan pat ki bawat dong ya kan ni ke kerteng ting ni pet ayu ka Bible ka ong ni pet Yohanes kal nong ka sipau dukat ka balai ku saw lai san namar dan pat ting ting Hebrew ha ba ki kren ye ka ting ke jong play ki le blay ang blay shin ya ka jaka ka jong blay ting lai ni pet ayu ka Bible ka ong sipau lai saw lai san Yohanes ngomong do ujisu le tho haki shimla tho haka hukum ngala ong ha pi long ki blay lada ula khot ki blay ya kita ki belawan ka ktin jong blay kata ka jing tho ru ka bomla ban pendam no amen nama yangi ru ki bakran ni ka ktin ka jong blay kamo ka lada ka ktin ka jong blay ka wante lada ki brief ki ong yangi blay te ka kot kamu nggak apa-apa lah. Nama pembelah pendang ya kata kaktin. Nama ini pet naki sam prapu ar kedekat ke bahan riu. Sam prapu ar dekat bahan riu kau kumno. Bat baro pilong ki kun ubah kletam, amen. Ti lada menta, lada ublay jongi tengi ni ki kun jong ublay, amen. Imla ban nani kata lada ublay jongi te kumno ni ki kun jong setan, amen. Kamu ban long, namar ba ublay jongi ni deng kita ki kon jong uta ubah kletam teko buat iyo ya kan ke kerteng nama bagi dehi kita nama bagi krentang ya kin ke jong blade obla ban len ni ketaman but ni ya pet pan ke basngu ren Jacob sound riu kini ban singu thu ya kan ni ru ngan batai sound riu Jacob sound riu
ai bakambun hanreu ai ke jingai ai bakambun nabakumta laong ule persya i ke basngau krau hanrei ha ke basngau ret u ai ke jingai ai habaong ngau ret kamut re haba pile persya i ke badai ba pila sngo sarong wat nom perkhat baklai kata na martin teng ki pri sngo tho baklai ke ni hanrei ki banua bai le persya i ke jing sisya ko mau jisu ui le persya i ke jing sisya ka bot ki de ki pri ki bakum no ki baslor itu ini ki pri ki baslor mnei ki basarong ki baslor bat ki basarong mane tho ye pi kadon ke jingya pher amen ki baslor bat ki basarong kadon ke jingya pher ti ke jing sngo ret ke baning kong ni dei ban sngo ret hak ma jong blai amen lada pi ime jong pi men ta ikang ye pi ban chakri u blai ti lada pi sai la kamut ba pi sarong namar balai la sngo ret hak ma jong blai amen ti kam berit ya la di hak ma jong blai ti kamut kata ka jing sngo ret ni ban sngo ret ning kong shwa ma jong blai ti ban sngo ret pat sa hak ma jong ki breu te dei re ba pi sngo ret hak ma jong ki breu yo breu pat le men namang as ju i gidan kini ki breu ki ba yo kini ki malik ki breu spa ba ha ki penret bet ku ne ha ki malik hen re hak ma jong breu pat ki le sarong te ki to ki dei breu pas sngo ret yo ki sngo tho bakla no ani tu breu ti ban le ret ba han re la da ya u blai him sun nyau ki ne mo ki breu ki pas sngo ret ki de ki breu ki pas sngo kraw na mar dan ki breu pen pet pen i ki ba le ret ba hak ma ki tu ki nong ai kam ki jong ki han re ki sngo ret pat ha uta uba ai ka man sim kerjong u yaki amen namar kata la pi kwa ban sngo ret de ban long ka breu la ne u breu ka sngo ret kwa hak mat jong u blai te om hak mat jong ki breu te hak mat jong ki breu ni de ban sngo ret da u lai u po tu sam amen ya ka ban ni de ban sngo ret ni ha ban sngo ret ya ki ban ni de bangin pen i ga jing si shai ga jing flor ni ha ban pen i te u blai u undan ha ka liang ka jong pi amen te to ini ai ngồi được trên cái chỗ lấy lấy về ngào và đặt ai ngủ em lấy ba chú như ba hấp đinh